Ke Central Silk Board ke tenat Pynroi ke kam Thain Muga, Ryndia, Dhara, na kiksai rusom jaga sorkar India, kala penlong ke jing ai jing Hikai bat jing batai babnia, ye kinong Thain jan kilung Garo Harezubel Para, kanong ba jaga North Garo Hills District. Hakani ke jing Hikai, Banri, Ban Sumar, Ban Thir, ban Thain ki jan ba koridor na kiksai rusom, lawan Hikai da UBN Sarkar, hakinong tre jangka Directorate of Sericulture Meghalaya, bat kinong Thain jan karilung Garo. Kani kajing Hikai kan kut hakasing sajan kata ka arpo khandai tarik unai tung. Usarkar ula ong ba ka Meghalaya ka don ki briu ki badon sab kerpang ban Thain jan bat ya kani kasab de ban Pynroi penslur bat plilat bakin pau hakmat ka perthai. Kani ka kam kalong ru ka bawan ra ka kamai ka ji ka babiang na ka banta ki long yeng long sam kham tam hakilum Garo bat hakitham ri bhoi. Ula ong ru ba ka Central Silk Board ka ai ka jing kershan ni ki briu ki ba kamai na kani ka kam.